Hadin ka jing Spring State ki khubor ki balam ler ki ba yalam bakla ya upaj ba ka VPP ka kerchan ya ka NDA menta ka sengi ka VPP kala ther tenge ya kini ki national news ki ba yalam bakla ya upaj ba baru Dr. Batskem udan kumni ban pensya ya ki paj ba balai ba ka VPP ka klem jid ya speaker hakane ka Lok Sabha kat kum ka page jong Dr. Batskem udan kumni ban ong halor ka jingjit ya speaker Lok Sabha ka VPP na do menengkong kala ai ka jingkeren ka bangim kershan ya ke NDA balayalam da ka BJP ngila ong bangi kloy ban ai ya ka jingkershan ya ke India Block lada ki pan jingkershan jongi bat kanum kta ya ki nongrim jong ka party kabaar ka Congress Party keladon ka jingya keren bat ka BJP banya monlang ya speaker na ka party BJP bat ka pan patde na ka BJP banya monlang ya ukertong ka Congress banlong u deputy speaker ka Congress kamshem don jing temu banya le banjing ya le ya ka election speaker karai ban penyeng hadin ba ka jingya keren jongka bat ka BJP kampoi syakatong Shushu ka Kongres kamshem don ka jingshai jingmut banyak keren barki parti yang persya banyak kun persya ya ka BJP. Halor kita ki kep ka VPP hadin ka jingbom shai jingmut ka Kongres parti hi bat bakam syempan jingkershan halor ka election speaker tingilarai ban nomesim benta halor ka ne ka kam. Ka jingbom sha jingmut ka Kongres ka pau shairo baka jingjit ya speaker la shule da ka voice vote bat kamdon ka jingit vote ka Kongres party kampan ya ka jingit vote ban keno ya ka VPP baka kershan ya ka BJP kamlong ka badan nongrim lada keno kumni ya ka VPP tingin hab ban ong ya ka Kongres baka dai ka BJP sho halor ka jingmi hakawai na ki news channel baka VPP ka kerchan ya ka NDA kalong ka khubor lamler bat ka bomdon ka jingshisha na ka liang ka party ngin sa thok ka complain ya ka ni ka channel sa ki bor badai page bat ka dai ban hap pan map ka VPP ka ying scam halor ka nongrim jong ka secularism pluralism special right of the indigenous people federalism bat clean politics kabangin nom ya pen bat kiwei pat kani kalong gajing pensai na Dr. Batskem marbo kamtam habangi yo iye ka kubor kiba sa prankster haki social media kiba yalam bakala ya upaj ba tikani gajing pensai jong Dr. Batskem kalong kaba biang por syakitu kiba yo iye ki news kiba lamler bat kin sayo ka jingshai balai ka VPP ka klemjit ya speaker hakani ka Lok Sabha